ko ani shaphrang. Kaba dang tam hapoh Meghalaya. Ani sha ngam tip sha kumno ban pyrkhat ïa phi, phi dei ka briew kaba ai video ïa ngi ki YouTuber. Phi dei number one ka kynthei ba biang Khasi. Ym don mano kum ma phi ban kren khuspei. Hynrei ma ngi ba peit ka live stream jong phi, wat lada phi kren khuspei. Ban ki YouTuber Khasi ki ïoh video lyngba ka jingleh live jong phi. Hooid nga ruh uwei hi ba nga shait peit ïa phi. Naduh mynshuwa haduh mynta ba phi da leh live nyngkong. Ngi itynnad palat ïa phi ko thei ba nga lor noh phin wan noh shane Meghalaya ngam lah kyntu ïa phi. Man ka por nga text ïa phi hynrei phim ju reply. Lada nga comment ruh phim reply hynrei ïa kito kiba comment sniew ïa phi phi kloi ban reply. Tang na ka daw ba phi kwah famous ha Instagram phi sa biang ïa ki Khasi hato phi ïoh nong aïu hi phi kren biang ïa ngi ïa la jong ruh ka ju hi. Hooid nga sngewtynnat pat ïa phi hynrei tang na ka daw ba phi biang ïa ki Khasi la jong ruh phi dang dei Khasi. Nga tip ba shisien ka sngi phim sa sngewthuh hi. Stop, stop, stop ka kren biang Khasi ngam tuklar ïa ka personal life jong phi.